Nga pedang so bahaya pi baro ke bapet ya kani ke program one man money bla ra se pi na good news tv jong ga jeseng samla jong kjp sat sep ngi ai ke blai pi baro ka teng ga bathyang bodon bo tam jong trai bodong pen im jungi u jesus christ ka jing pusan na ka tieng ga jong blai ka ni ka por ka long na ka city ka bening kong jong timothy ka long ga ban rie bo ka khat ga hat nyo ba kin tien ka ong kum ni tu hukum mi kita ka beri uspa ka ni ka perthai ban om ngomeng lani ban om kermen ha jing bom tikna ka spa henry how blay uba ai ker hai hangi ke aka baro ya kan pindon kam sobha yaki bat ka phang jong just lock na ka di ka benta ka long komno phille ha ka po jong ka jing bom tikna komno phille ha ka po jong ka jing bom tikna ka jing bom tikna lani uncertainty ka long ka ba artien long doubtful ka bom la ban chanya not to be dependent ka jing bom tikna ka long ka way na ka jing e ka ba kraw tam na pade ka jing e baro ka badawa yangi banjele persya ka jing bom tikna ha bu ka way ka rukom kum gusa ka long ka bangi don ha ka no ka benta ka ba padeng jo ka jet lenti ngala ya jangai no do bangila mi na ka yeng ka sam ka jingi ha ka bas dang ka jing ya jongi henry kampat biang ka jing jangai na ka benta jongi ban poi sya ka bakut ha bangi pai sya ka tieng ka jong blai ha bangi pai sya gospel marcos long ban rio sa usan yikin mau biang ya gitu kesan ran ka jong Yesu ha bagi don ka lieng banja chasi liang jong Betsaida kita na preng jong ka duriau ong ka tieng ka jong blai bat ha bagi pai sia ka gospel Yohanes lai thup kita na preng lain ni sang mail ka bagi sengau thu bakan ni ka duriau ka dot ka jing he jong ka long ban riu ni pramel kita na siteng ha preng jong ka duriau baka eryong ka lakhi kita na preng jong ka jing du jing kemen bat ka long ka bangi don ha ka ta ka jaka ka baka jing kemen kam don shu kalau terkong baka jingai kalau ring swai baka yapdu ka jing im jongi ki perlok hatu ngila don ni em baka jaka ka baka jimom tikna kalau perlong i ban sep tieng ban pin sayong pin sengit bagi long kum ke basu pet rumah ka jing bom tikna ka don ni ka jing le jong ka kat hadu ban pin telat iki tiet ki jau ban perlong ni no kum ki bri ka bom don bo shu ban pin ki na di ni paralyze le singila ban jubab ban ong bangimpat jubab gimpat je syam ni ka bukum ke ni ka jing long mereka jing sisa kalong badan si buon ki beri ke bom kwa ban pin pau ila di bagi don na pedeng jong jing bom tikna jong jing hem mereka bale mele ila di le pretend bagi ta ki aka baro ki bet ki biang that everything is well le kran si buon hakiri ki sngi sepang jing bom tikna ki kam ki jam ka jing bom tikna ka song kha song man ka jing bom tikna ka yo ka kot ka khai ka pateng ka rep ka riang ka kamai ka ji ka jing bom tikna hanu lani yano bansania ka jing bom tikna ka jing long jing man ka mariang ka sinsiar ka khada ka jing bom tikna ka jing long jing man ka perthai henry ki perlok me ka bakam kraw e ka long ka jing bom tikna ya ka jing im ya parmesing ka bakodon ngi ma pedang ki sngi ka jing bom tikna henry ka tien ka jong blai pat ki kai ba ka pin kan mau yangi bau blai jongi long kumta la ban bu put yo blai ka jing bom la jong ki bril God is not limited by the failures of man. Kadai ka jing sisa ka bangimla bantip ka ai ka belasai ka don nakam ta ka jing im jongi. Rai tang ya ka ni ka wei ngitip. Wei babat ya ka lasai jong ka jing im jongi. Kampe la ka ja kam nu ru. Blai udon ya ka perthai baro ha ka kdi jong u. Ha bagi pai sya ki kitab jong Isaya ka long basau po khat ha hadu life away. Ya produk ba iya ka long ka basau tanat bangin sau tu ya ka bor ka jong blai. Ngan pin sgo gid khat har ka ong kum ni wei bala thau yiki makiling hok ti jong u bat bala thau ya ka bedeng ni ka batda bat bala thep ya ka do mat ka khndo ka perha bat bala thau yiki lumba da ka man ba ki lumrit da ka tarajur lada pi menjur bat nga ba ka ni ka juk ka bangi im ta ka long ka po ka bom tikna let's see kala day yang nga ba pi ban pet ya ka jubab ya ka jingkali ka bangi don ka do nuot jongi ka bomot baka Bible ka kam don kam menta banyak bakal julong ki po baro ka jingkali ka bakra nomor kata nomor jonga ba jong pi ka day ban long ka ai ka bangadai ban le aka po ka bom tikna what do I do in uncertain times kumdong in im ka jing bom tikna kumdong an yo ka jing sok ka pedeng jong ka eryong ha ka ka po kum ka jing pin ka ma nga kwa baginya pai sya ka wei ka benta ka Bible ka be thu ingi smang wei brio bala mat ya ka eryong ka jing im henry bo amtang bula light na ka ta ka eryong henry lo long man ba ba sei so bau tau long im he se khaya ya bangila ban sem kitab chronicle ga ba ar ga long ba life hu ar
Hesa kaya ulong usim ubakat lai jok hima juda. Ula ki kat hula arfusan senam kerta. Dia kejiap kepaju ahas. Wala sensyat ap kandai senem hajus lem. Apa dengan senem news pa ap dia kadon news pa kandai nyo show Chris. Kat wait the league senem hesa kaya ula le ya kabadai ong khti ka jong blai. Ndai ki jing kedang wan. Parlok bi le si dan manur ba ong ablai ngam snutu. Ke ai kani habang le ya kabadai. Balai bi mesya ya kani bakanca. Desi don berperkat bat ong haldi ablai ngala buat yami. Bat nga perkat balang buat yami ngan om yakin do jing syu. Rei hesa kaya utip ya kani. Baka jing kalong nga bom tikna. Rei blai umlong ngumta. Ngimtip ke kan long bala syai rei ngintip manu babat ya kala syai. Udon ya kapertai baro akti jing Ha baka jing bom tikna kawan. Ka jing ke clear jungi kalong bagi don kam le haswa bo blai un le. Ya ke ka batang blai ula ban le. Bat habang ipai ru chaka jing jong hesa kaya. Ong bo se kaya ulale. Ya ke ka bo dei ban le. Ka banding kong kelong ba habang ipai sini kitab Chronicle ka ba nang balai fuan lagi puli yang tu. Hesa kaya ulong. Ya ki brio kita ki rangba ki brio ban bo ban set no ki om poli ba ka wadoi. Kemudian seba jong nong ba. Nang taw la tei ki kenro ki bla tua. Ula set no ita ki ka ban lah ban long le si. Ka jing besai ta ki nong shun ki jong But tanggat taru. Wala set no ita ki wa duhot ru. Dan ki ka jing emo jing iba besar but ai bo ki nong shuan ka batul persya yang i. Leng ba ki jing melian ki jing long bakir kam perkat perdan jong i. Haga bakum kan di ka por ka bam tikna ka yok akan. Dan na preng jing ka bakwa ban pertu bot di ban im kur kam im ka be ka rong pong. Balong palat ya ka ka bang iyo. Ki pelak ba hi dang san la yo ba slak ba wi long kami. Ila pla ba kun jong i ulak wa. Ya ka palat ka bor ukula domriang ula pet yeng. Ngiyam ba kum kita kisgi. Let si la ban long bo lok ni ka bahiyang asam jongi. Ki kwa yang i ban le ka ka bang itip bakam long ka ka ba blai kwa yang i ban le. Let si ka la ban long bo jibun kam jongi kim aja ka satia yang i ban san ka jing dai ba blai. Ya dai ban khang lat no i kita. Kena ban ai lat yu soita ban shong slam ha ka jing jongi. Baki ka bangi syam ke long rup hesa kaya. Long bola teipat kita ke bela tuang. Ula maramat, ula treisitam. Ban maramat kita ke benta barok bela jat lapra. Kelak ban long kaji dari pra beriau ke basisian ke long bas ngutenat. Rai benta kam long syuk. Kelak ban long ke syong ka syong man. Kelak ban long bam dan syuk ke syong suk syong san. Benta kalau don ke jing orpat. Kelak ban long ke jing kat jing kiak lagi ke jing du no ke jing senia. Lagi ke jing yok jing hem. Kalau ke kam ke ba ke dawai ke jing treisitam. Kumdo bangila ban teipat ya kita ke bertua. Habangi pai ya unehe maya nong rak khuri jong usim presya usim atas seksis. Riu brio badwai. Long bo ulo dwai hadu sau benai nak benta. Bon lej ban kerpat yu usim ban syayu ban teino ya ki kenro bertua jong nong ba Jerusalem. Habangi pai shu khani ka benta nak ti ka jong blai. Kitab Chronicle ka ba long belai fuar. Long bo Hezekiah ula teipat ke kenro syaban. Bola penskem. Ke history ke tu. Bau climb up. Haka kenta ka bakat do nri la pen kre aswa ka por. Stephen Covey ka kot jung ka bau ai ka teng 7 habits of highly effective people ong kamni. Ka wei na ka jing lien joki ka long. Baki pen kre lepai la de. Kim up tat hado baki eryong kan wan. Ki ilpal ne kibil inti lepa. Ya ka jing shwa bakin wan. Ki prolog ba ien. Let's say ka way na kajing long ka bakta yung ka por ka ka long kajing syap tiang. Haki po bam tikina ka ka bangi day banle ka long bansa dia hakata ka bangi tip bangi ka bangi perkat hakata ka bangi tip. Idai ki brio jo ka jing het. Jo ka jing syap tiang. Bat na margata ka penkit mahaw yung bagi don kam yung ka ban kimihet pabanwat yo blay. Ka city of Paul si Philippi ka long basaw ka ban rio hinyo ko ong wat kuslay yung ka ru. Andai ka baro da ka jing wai da jing kerpat. Lem ba ka jing aingu to pin tip ka jing pan jing pisau blai tiga ta ka jing suk palat ka jing sempang baro kan rija jai ken ki dot nuot jong pi bat ka jing mot jong pi how Christ Jesus blai ker ku ye pi ba pet ka ni ka program blai unyarap yangi ba preng jong ni ka prothai bam tikna rengi don yo blai ba bat ka jing em go jingi ba pentikna ba ki baro ki long ki ba biang ka jing em jingi blai ker ku yangi lang baro ni pai show blay ka jing dwai ni dwai au blay ngi ai ngu yemi na magani ke po ka ba ko do try ye ba preng jo ki sngi ke bas niu ke ba ko try ha ba ngim don ka jing bom tikna la ka long ha ke em lang ka sa lang la ke long ka yo ka kon
Laka long ku try ka jing kat jing kia. Laki long ke bon ke bentah jong ka jing im ko jing ku try. Ngimla bantip ke banja ka jing im ko jing lasai. Raitang ka wei ka bangitip ka long. Me bat ya ka jing im ko jing hi. Me bat ya ka lasai ka jing hi. Ya rap ingi namar kata ku try bi bangila ban bread no ya ka jingkit ka bakia ka jing hi. Taki sangti ban bor ka jame. Na bangitip scam. Bauta banginget. Long bala ban chania. Ker ku try bi yang itu barok ba pej ka program. Ai bukan diga bentana ka tiang ka jong blai. Ya long ka jingir ku ya ka jing im ka jong ki. Sngaw ko jikhat par ka ber ka jing hi. Baka ting jis ka ski pan ki baro. Amen.